Mas Bakhuid tongin tuwai nagabinda Kinga Santamai Jongi Gilbert Karbani Bat Balari Simli Bat Nagabinda Kinga Sem Jonki Baro Ki Menki Para Jonki Kimigi Pa Jonki Bat Kumduru Nagabinda Ches Karbani Gituairu Nagabinda Sheba Rina Baner New Ruwai Nagabinda Ki Event Field Marwain Baran Hapadeng Jing Shitam Haga Hospital Duai Nagabinda Kong Snora Em Benya Gijinga Hello Jongi Duai Nagabinda Gijing Jatai Bam Chukut Minsiam Jon Debara Karkongor Ni Duairu Nagabinda Vanisa Baran Hab Bastan Yaki Exam Bautrai in Karku Kardo I Duairu Nagabinda Justina Shilla Badon Haka ICU Bautrai in Pinkoi Pinkia I Haka katenguk pa badokon badomen sem Bakhuid Amen Kajung jung try jung yu Jesus Christ bad gajung jong oblay lembat gajung selok jong omen sem Bakhuid kendon rengkat bad pi baro rengkat bad pi Kohan men kopara hakane ka step sachisin habang iwan hakmat keduan kedepat kajong oblay Token, nginay ngo yu, nginyaro yu, ngin penon brom yu, nagbanta, baro gijing gijing kerku kaba ulata say ha gijing gijing iwe pa iwe. Kam tame, menemen med ulari la somarengi, ula penlajengi, na gijing ma na gijing mensau, na gijing pang na gijing sitom. Ulari yangi, ulayengi, kamet kabasukan jai. But how can I step such a sin? Ulayingi, can I sngi kabapranai, gajing kabatamai. Man kasngi kaday gajing kot gajung balay yangi, banwan kam jan shu. Gajing kot gajung yangi, bangin yu, kam kerpang, bat kam ha. Banya kaba, nila yu menin, banya ki kam gibang nila hakin I sngi gibaladab. Day matakadaw, how can I kamas kabakut, token, yanangu yu, nangkong na shop But ngai tiru ila deh kenang ba lang ba gajing re gajing sumar lang ba gajing the gajing yakabor gajing yomen sem gajing hangi iwe pa iwe nginang la su ban gajing ka ba kambha but kum juro ha kan gasngi lang ba gajing pule ujisu ukhot bar pen kan mau inga ba de pi ba ngilong ki khon gajing ngilong gisenran gajing badul ai ngi kata ka deity ka kamram ban Penpriang yaga gospel gajungu lengba kiktin gijungi lengba kikam lengba gajung gajungi lengba gajung lek gajungi haman gasngi Badiole se mga mapi kum kibreu ngim simla ban pandap ya kane kadeti ne ka kamram bane ka jingkhot ka jong ublay ka jingkhot ka jong jisu ban ban shakri
Den mata kadau ha kane ka step habang iwan ban terwa ye kane ka mas ke Bakhuid token ngin pen khut ngin pen suba ngin pen map no turai na ga banta kine gi juduna breu gi jungi khnang ba manga mapi iwei pa iwei ngin long kita ki breu gi Bakhuid ki breu ga bit dor ban terwa ya kane ka jingmaya ka bakrau te kumta ha kane ka por token ngin kubur bang ilong kinong pop leng ba ka jing duai lang jungi rengkat lang nga pla hau lei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bang lalai pop sibun da gi jing perkat da ki tin da ki kam da gi jing le klet da gi jing le da gi jing le palat jonga da gi jing le palat bakrawe jonga Maria Bakhuid kabaisa gate soti ya kyangel bat kirukhuj badia pi ko hanmen ko para banduai na gabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop jungi unyala mingi sha ka jung em bom jukut amen kan rat ko blaze na yangi try can rat go blaze na yangi Christo map go Christo rap go nong penim jangi penim yangi try can rat go blaze na yangi Try can rat go blaze na yangi Christo map go Christo rap go nong penim jangi penim yangi Tongin ya duai such as in hagana Sngi giduai na gabanta baro gijing tumu ki balang ilabu hakmat keduan hasya basdang kene kamas berkum jurung giduai na gabanta gijing tumu babha jung iwe pa iwe na gabanta baro ki program jong Culture Center jong ka parish ka jungiru kumjo toai hangi ko try ko blay jungi bangin burom yemi dabaro kajing mod kajing perkhat jongi bat bangin I chisha ya baro nadu kadanut daw try jongi Jesu Kristu kon jong me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha kajing yalong kaway jong man sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing puli na kitab baningkong jong kisim. Kalanong kabaar kadukot iway hadu saw, shipo hadu katar. Haba kapor ba udawit unyap kalajan. Ulas Sngi Solomon ukun jong uong. Ngalajan banlet kumbalong karukom ya kaperthei baro. Tolong ubaklan pen I bapilong rangba. Batu sumar ya kakam jong utray ublay jong pi. Da kabayat hakilinti jong u, bada kabarakhe ye ki an jong u, ki hukum jong u, ki adong jong u, bad kijing penyat jong u. Kumbala tho ha ka an u Moses, knang ba pindup man bah, kat ha ka ba pile, bad kat shaba pipai. Ba utray undup pen skem ya kaktin jong u, ka ba ulakren shapang jonga, da ka ba ong. Lada ki kun jong pi, ki pikir ya kalinti jong ki, bad ki yat hakmat jonga, ha ka hok. Da ka doonut jong ki baro, ba da ka mensim jong ki baro. Te pin omdu ya ubriu, na ka banta ka khet ka Israel. Bat udabit ulathia, bat ki kpat men jong u. Bat latep ye u, ha ka nong ba udabit. Te ka por ba udabit ulasin shar halor ka Israel, kalalong saupo snem. Ulasin shar nyo snem ha Hebron, bat lai snem ha Jerusalem. Kumta u Solomon ulasyong halor ka khet udabit ukpa jong u bat ya ka jinglong sim jong u lapen skem triang kaktin jong utray
Utrai und don renkad bat pim. Ringkad bat piru. Kajimpuli naka gospel Bakhuid kat kumu Marcos. O Jesu ula kot shawu ia ki kadar ngot ki sinran. But ula stang ban pa ia ki arngot. But ula ai haki ia ka bor halur ki men siem bam kui. Ula hukum ia ki banom ra eye nagabinda ka jinglaid lindi jonki light tang udingdu. Lemne roti, lemne yarong, lemne pisa hagi saipan jonki. Henry ban pong ki juti, but ban pong artili ki sopti. Bad ula ong haki, haba pirung haka we kaying, to sa hangda, hadu bapinda mino nangda. But lada kano ka jaka, kampediang snobha yapi, but kibru kim treban snap yapi, habapin mino nangda, to kinderia u pumbum, ubadon haki jat jumpi, bakalong kasaki, persha yaki. Kunda kila late, but kila yalap, baki bru, kideben kila kabamut. Kila be boon kiksuit, but kila pensle, daka umpinyang, ya boon baki bapang, but kila penkoi yaki. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ ngiyos ngo
ka jingbata jongu David ha ukun jongu Solomon ba udeben imkumno kalalong ka por ba u David ulas ngawtu ula janyap minta udeben ay pateng iya ka ding senshar ha ukun bad ula trang dik ba ukun jongu un roy un manba ha ka jingim jongu bad banlong uba seiso banlong uba manba ha ka jingim u David ula sneng yawu tolong ba huziar ban rake ya ka hukum ban yad ya ka lindi jongu bale ban le ya ka mon jongu bale banlong uba pinsngo ba ya ubale wat nom le eye kaba pintung kaba pinsosi ya ubale ha ka jingim jongu bad ula trang shisha baka hima jongu kanne junom bad banne ya ka hima jongu udon kam ya ki kun bakongu ko himen ko para kane kalong ka jingsneng kaba ngila ban shimkia ha ka jingim jongiru ladangi ya de lindi jongu blai ladangi le kumba ublai ula hukum yangi ladangi id ba chakri ya ublai unom ino yangi marway pinman un kindiu burom yangi un kindiu shaka kat jongu kumba u David ula trang deina kata ka jing trang jongu David ngila ban tipro ba ublai ula pa ya ujisu nagatanad jongu ban kindiu burom ya kaba ula trang namarba ulong uba kongu wad lada ki kon jongu kila tamsneng bad kila penbra ya ka ri jongu ka namarba kim shimla kongu utrai shimla klet ya ka jingduai jongu David ya ka jingtrang jongu David bad haba ni puson ha ka gospel nginang yusngo ujisu udang penyar ya ka ta ka hima lemba ki sinran jongu ula kot ya ki shau ula kot ya ki apostol jongu ya ki sinran jongu shau hangni ka don ka jingmut ka bayar na gabinda jongi ben puson omde mangi ngi le shau henre utrai ujisu ukot yangi shau ujisu upelong yangi ki jongu ushim upelong yangi ki kon jongu bad ulong utrai ulong ukenrad habangi kerlalong ki kon jongu balai na marba ujisu ushong hangi omde mangi ba shong ha u lada ujisu shong hangi lada ujisu perlong yangi ki jongu ngin kerlalong ki bakalain bor bad kane kalong ke jimut kabangi ong Christ experience ya ke jingyam madu Chris aga jingyam jongi ban pinyom mad ya u Chris mauhi ushim kia ya kata ka kam ban kot yangi ban jit yangi ban perlong yangi ki jongu bad lemba kata ka jim perlong yangi ki jongu ngi kerlalong kumu Chris ngi kerlalong kumu Chris ban ngistang banyo ya ka jinglong u Chris kumba u David ule yomad ya kata ka jingperlong iyawu ukun jongo bele bad haba u kerlalong ukun jongo bele haba u kerlalong ukun bakin saitam jongo bele kat kaba ulale kalong kaba seizo na kata ka daw ngi ruwairu da weu mau ulaban penkerlon iyawuta ugolia ubalong ubashirke kaba mod lada manga ban mapi ngin yomad ya kane ka Christ experience ya ka jingyom madu Christ aka jingyem jongi kan kala shisin bakla ya ka jingyem jongi nginum don kam ban kusalai tan eye halor kie saudong jongi nama naga daga daw jisuang ujisu la pa yeki daga daga bor jongo blai ula pa yeki kabamot ula pa yeki arngot kabamot ublai ula jedia ujisu ublai ula pa ujisu minda kita ki arngot kidang pa yeki arngot bakata ke jingyalang jongki arngot kata ke jinglai lang jongki arngot kalang ke jingya kershan jongki bad kalang kro ya kalat kalindi banyakin mau
ba ngimde marwe na maruta ubala pa yangi udon rengkat bangi. But kumjuru jisula ong yaki wadnum ra ye halendi. Wadnum ra pla lada pi ra pla kae ka jimma ki brio ki laban kenya pi ki brio ki bala wan ban yadi yatid yakitiar kum ki businessman. Teminda pi late kalam ra ye kapla henre pi pong juti henre pimdon extra pimde bandon ki sopti babun katang ka wela biang kata ka mud ki brio ki bayo yapi kin pidiang kloi yapi bakinum tarais niyo yapi kinam skutu bakala yapi bad tilaban rum beit haga donu jangi brio kadba nang kloi kam suk banrung haga donu jangi brio kadba nang kloi daga jingido kris kadba nang kloi daga jingang nud ban pen briange ka kubor baba ki brio ki kloi ban pidiam kane ka longa jingmul ka bau jisu lai kane ka longa jimbeta jongo jisu ya ki sinran jongo banang dau jisu ula maham ye kiru lada pi rung ha kano ki ying sa hangdo henry lada don ki brio ka ba be yapi ki bam pidiang yapi shwaban mina kata kasnong sumarba ba pin kinderno iki pumbung na kikijat jompi kabamud kadba pin mina kata kisnong ki bampat pidiang yepi pimde benra kano ka jing sosi ne kano ka jingang nud halor kini ki brio bayang persya namar lada pi ra kata ki jimbud nud jongi ne ki jingdom jongi ne ki tin basniu jongi kala ban trekam haga kli jongi tengide ban lomba kloid barabor ngide ban lomba kloid barabor na kie baro ki brio ki breshangi kamda me ya tin negative ya tin ba pinjon ya tin kren tad buram ka tin ka ba pinsosi kim ngimde ban bunud kalokata namar bun sin haki ingasem jongi haka jingim jongi balengi pangi shitam ngi sosi namar ba ngi kit halo jongi haka pla ya ka tin basniu jongi brio tin kren tad buram jongi brio baro ki negative energy ngikit halo jongi namar ba ngikit kum kita landa uppa ulale kumne kakmi kalale kumne yanga ki marjan marpa kilale kumne yanga ki kun kilale kumne yanga ki himen ki para kilale kumne yanga ki brio kim shimla ngidon bun ki kana bajrong halor ki jingle basuniyo jongi brio henry jisu pat wong kum kita ki pumbung pikinder no na ka jingim jompi kenamba haba pi yait shano shanuru kabapi lei jinglei shano shanuru pinang snow kuid hagadonu jumpi pimdon kano ka jingdom kano ka jimbitar wat lada piyo machibun kane kalonga dakashin jongi missionary kane kalonga dakashin jonga jingim jongiru ngimde ban longi brio ba bunut henre ngide ban longi brio ki ba kam kuloid ki ba light luit na kino ki jimbut nam kaba ki brio lese ki benchet halo jongi habang yait kumne kai ka ban sajia kik suit kin pet nangi henry lada ngi don bon jait ki dakishin jonga jing sinio kik suit kinom pet nangi namar kinom ting yangi henry habang ik sngo koloid namar ba jisu ushong hangi kik suit kin pet nangi habang i duai na benda ki bapang kinio jingkoid bat ka kubur jongo balai kan sarung jiliu haga donu jongi brio bat kin kala kapamud ko himmen ko para tongin long kiba bud bat kongu ya ka jing kod jongo jisu tongin long kiba ya rengkat badu jisu tongin long kiba yid ya jisu tongin long kiba traishitom ban kenter ya baro jait ki jing sinio ki jimlin ba sinio bat ki pop na ka jingim jongi bat ki ketin ka ba pin sosi yangi nginam bushilia kedamba nginum don kano ka jingkit ka ba kia ka ban kangla yangi balong ki missionary balong ki nongyalap balong ki kristan ki bajanai sha ya jisu ban shimdi pura ya ga jingim jongi jisu be id kerko kardo yangi pensle yangi bangindup nang shakri shushu yame kalam kino ki jimbut nam kalam kano ka jingat nut kalam kino ka jing sosi pinban nginang kongo yame bangin sumari ka hukum bangin yai de kelendi jome
kumba me kadeu hangi. Enyaro yau trai Jesus Christ. Trong nghìn yeng, nghìn pla la ka jong ka jinget, nga nget, hao blei, pa badan bor baro, nung tau ka beneng bat ka kendau, pada hao Jesus Christ, kun mamaray jungu, utray jungi, yao balapon no man sim bakhuid, yao balakana ka Maria Trisoti, yao basha la ben hopo Obvious Pilatus, la sanar panayu, la ya balatep yu, la ya shikbayab, hagas ngi ka balay la mipan ki bayab, Ula kiu shabneng usong sakamon ublay ukpa badan bor barok nang jawan pat ban bishar gib emet gibayap nganged hauman sim bakhuid hakabalang kathalek bakhuid hagajing salok kirikhuid hagajing mape kipop hagajing mipat kadok bad hagajing embom chukut. Amen. Laispa Nyopo. Laispa Nyopo. Toduai ko para baga jengknya jenga ba jengpi kan long ba pedang hun akma do blei ukpa badan bor baro tran priang nak ti jengpi nak bentar jengra ba barom berteng jengu kajeng mentoy ngi ba balang khu jengu baro kawai ngi wan ra shakaduan jong me ko try ya kine gijin ai da ki ba ngi shakriya me kat ba me pedang ya ki ha kajeng spon jong me Topen long yaki ka sakramen jong ka Jesus pa yangi. Daw Chris utray jongi. Amen. Utray don rain card bad pi. Token tu yalaki danod. Tongan ang utray ublay jongi. Daw shisha ka long basyong hog bad ka baday ka day ti jongi bad ka jing pan em yangi. Haman la kapor bad ka jaka banay ngu yami ko kan rat ko kpa bakhuid ko blay badan bor bad bom jukut leng bao try jungi u Jesus Christ how ba melamon ban pantmai yaki e baro da ka ba ai bantalem yangi ha ga jing dapura jong u namarwat la u lalong hakadur jong u blay panban u la pen suda yaladi bad da kasnam jong gading pna jong u ulawan rai ga jingsuk ha ka prathei namar kata la kantiu yu halor ki e baro bad ula kala long katmei jong ka jingpanem bom jukut ha ki to baro ki ba ko ngu yu bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki ark angel ki khats em bad ki hima bad baro ki paj berlin bad ki bor jong ka beneng ngirwai ki jing rwai ro yami bad ngi pen bana klem sange Guru try, but guru blake it by, then but take it up, like a buram strong man. Sana clem good,
neng bat percaya kidap dak kaburam jong me wayo sana syatron wayo sana klem kut wayo sana you play Da sha melong Bakhuid ko try ka thamay jong ka jing khuid baro. Namar ka tra ngi karpa di me topan khuid pan kantang ya kine ki jing trua jungi dag bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jong ki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakapor baladino yu badala kamon ngabha ula priang ya kajeng syasutom ula shimyokpu badagbaingu yame ula kedia yu badul ai hala kisenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi. Haka jugur kam enda lalayabam ula shim yuku kuri badak bangu biang yame ulai halagi senran uong to shim bato di na kane pibaro namar kane kalong ku kuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom chukut iya keba enpenme na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta kajeng map ikipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing nged. Katasin banyi bam yu ne ukpo bangi dina kani kakuri Ipen benar kajing yap jong me kotrai Tadadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jong u ngi terwa hame ko tra yuk po jong kajing em bad ya ku khori jong kajing pan em ngi dai nguai dem namar melenyew yangi ki babit ban yang khmat jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamat bad kasna mukres ngi long ki ba lapanya teli ka wei daw man sem Bakhuid. Token mau ko trai ya kabalang jome kabala priang hasatala ka parthei. Patto penchana ya ka ha ka jingi renkat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvin Bishop jangi but baru ki lindo bat ki rinium. Token mau lem ro ye ki himmen ki parashin rang bat kinde ki bala yoti ya da ka bakurmen ye ki jimmi pat. But ya baru ki bala kalat no ha ka jingi sne jame. Top diang ya ki sha ka jing shai ka kuma jame. To isne ngi baru ngi karpad ya me. Parengkat bat kamaria te iso di Bakhuid ka kami jong oblay. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bala pensuma ya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dalem aga jingim bam chikut bat bangini ro bat pendon buram ya me da ukun jam me u Jesu Christ. Da'u lembatu badha'u kalong hameu bleu pa badan bor ha kijingelong kawe jongmen sem Bakhuid barok kaborom bat kijingero chunom la chunom amen. Kohan men ko para habang giduway yang nagijing duway ka bakuresi ulay kaya ngi token ngin pan ka bor na u bangin la banyane ha kata kijing khot ka jung u banei ban syakari u khamtame bang nio ka bor ban le persya I ka jing sneu jogan ek prathei bang la ban bread no ya baro kita ki jing sneu ka ba ki we ki ai hangi ka ba ki we ki kran hangi
Kenang bangin yo ke jeng lai luit lang ba ka bor ke jong ublei. Kok pa jongi ba habneng ke long ke Bakhuid ke kerteng jong me. Kanwan ka hima jong me ke long ke mon jong me. Ha ke kendeu kum ba habneng. Ta yengi mata ke jeng bam jongi ke ba hala ke Sngi. Batamap yengi kerengkang jongi. Kumbang irogi mapi ke beles new yengi. Padwadi alam yengi sya ke jeng penshoy. Henry depan laj yengi na ke bas new. To pan laj yengi ngi kerpat ko try na ke jeng snew baro. Ha ke jeng sebon jeng me. To a jeng suk jeng sanya ki Sngi jengi. Kenang ba. Da ke jeng rap ke jeng isnei jeng me. Ngin laj barabo na ke pop. Ban ngin yo jeng yada. Na ke jeng jenjar baro. Kat ba ngi dengap kemilenti ya ke jeng kermen Bakhuid bat ke jeng wan pa jong nong panem jongi u Jesu Christ. Namar ke jong me ke long ke hima ke jong me ke bor berkeburom junom la junom. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jeng suk ngai api ka jeng suk jenga ngai api. Wat pe je ki pop jengi Henry ya ke jeng jong kabalang jong me bada ke jeng sebun jong me. Ta ya ka ya ke jeng suk bat ke jeng tali ka wei. Kat kum ka mon jong me. Mame ubi merbasun syar junom la junom. Amen. Ka jeng suk uturai kenan barabor. Rain card bat pi. Tong ini ya terua ya kedak ke jeng suk iwe ha iwe pat. Ke jeng suk bat pi. Ha kmi ukon long brod jong blei. Ha kmi ubakid no iki pop jong ke perthei. Suk yang iki bala shakhot. Shakane ke jing kawai jong ukon long brod. Ko ken rat ngam shong hok meman rung apo ke yeng ke junga. Henry shuong tang naktin kamen sem junga kan sakhia hi. Kamet bat kes namu Kris kan ribat kan ilam yengi sha ke jeng em bom jukut. Amen. Kamet namu Kris. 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 Kamet namu Kris.
Hod kotorai Jesu beje ha kana kelemat ke bekerpange ngiwan ban mane yeme ngiwan ban yero yeme ngiwan ban sngungu ban ban borom yeme namar ke jing ha namar ke jing spun namar ki kamba krau ki pamele ha ke jing em ke jingi kerpange ha kana kelemat pamelawan rung hapo ke danut ke jingi ha ke mensim ke jingi ha ke jing em ke jingi lengba kamer bat kasnam ke jume kotorai Jesu beje ai ba kamet bat kasnam ga jumi ka jingwan rong ga jumi hangi wei pai wei kan ai boring i kat ban khlanyangi ban le prasha ai ga jing sneu jong kana ka prathai kham tam e bangen yo bor ban nang la shu ban yai shakri me ban ni jimi ban pan priang ya ga gospel ga jumi kumba mela ai hangi kata ga deity Jesu beje iwan ra ro khma jumi ya baro ki bro ki bapang ki basitam ki badan hospital bapher balang ba ka bor ke jumi kinang yo e ke jing koi ke jing khiak bapura kitu ki bro ki em ha ke jing sneu kinang yo ka bor bani no ya ki to ke jing sneu ha ke jing em ke jing ki baginang la shu ban em ke jing em ka ba ha ke jing ki o Jesu be je swachisin iwan banai ti la de hame da ke jing shania ke jingi da ke jing e ke jingi da ke jing e ke jingi ngi ai ti la de hame ko Jesu wan ban simti yangi wan ban ai boringi wan ban Christian yangi wan ban tinlanti yangi namar ngi kwa ngi trang ngi tang yame marwehi namar melong ublai namar menong ulong ban em jungi Jesu ngi ai ti la de hame Jesu wan ban simti yangi wan ban ai boringi wan ban khlan yangi wan ban tinlanti yangi ha glanti jong ga jing shisha ka ba mehi malahi ka yangi Tong ni aduai Habalapsa da gajan ai kabasus pa yangi ngigarpat kotrai baleng ba kane gajing erap ban yo ya gajing pen em bom jukut kajingej basisha kanang yai roy daw Chris utrai jangi utrai dan rengkat bat pi ublay badan barbaro unkur khu yipi ukpa badokun badoman sem Bakhuid Toli suk ij basyukriyo trai da gajing em babha jong pi Sngi ya blay San spa arto. Kumbag lalong kabaglikong jumtang parabot ng najinom. Amen. Edera you try Jesus Christ. Jinom najinom.